Bajba nong song snong baro sngau bha ban ya ngap ya kane ke jingpen bena kabadan kam. Ka office jang deputy commissioner kalabu ya kini ki kendon ki bakat kum ka an NFSA Act arjar khatlai but essential commodities Act khatndai spa san pusan. Na kabanta ka jingbut renti ha ki jaka sam khau ha ki snong jong phi. Kabaneng kong ya u khau ba dia udai na ka skim PMG KAY jong ubnai April hajar arpeu lapelaj ban sam tang syakinong bam ration AAY bat PHH ya u khau lamang san kilo sikli breu kat ba ya udai pat kalong si kilo na kabanta ka way ka ration card AAY lane PHH kabaar ombet ban ai duna ne ot nagabha balabu ne mang daga sorkar ha kabayadei bat ka jingsam ya uno umarbam bala ai lang ba ka skim PMG KAY NFSA but non NFSA kabalay ya ka baiket bat bay kali ban panpoy ya kinigi marbam hapo jong kitay ki lightly ki skim an bay pisa daga sorkar siya ki wholesaler ni dealer kumba jule nagapor siya kapor kabasaw laptha babaro ki wholesaler bat FPS dealer kiday ban panbiang ya ka stock register bat ka sale lani ka issue register kabasan ki FPS center hakis nong kiday ban bu ya ka notice board ban pan ya ka kerteng ki nong yo ration ka jingdon kat no ying ki baday ban yo ration bat ki dor jong ki marbam ration kat kum ki skim balabu daga sorkar kador jong ukhaw AAY lani PHH kalong lai tengka si kilo bat ukhaw non NFSA kalong khat lai hadu khat sau tengka si kilo kaban riu ha ka jaka sam khaw laptha babaro kin yeng da ulain bat ka jing jingai iway na iway pat kalong kumba simetar tam kaban nyaw baro kin nong sim ration kin ha bandeng ya ka jingda durkhmat mas haki jaka sam khau lani dai kabapra ka vigilance committee jong ka FPS center kadai ban khmi bha halor ka rukom trekam u FPS dealer bat ban pek halor kitai gi kandon balabu bakin yai be yai renti hakasnong bakhandai laptha aru ya ki wholesaler banlum ya ki phone number jong ki FPS dealer bat ban sna WhatsApp group khnang bakin yo pentip ya ka stok khau baman kasngi haki center jongki ladalap ya kinu ki bayale persya ya ki tei ki kendon en pensitom katkum ka ai khublei sibun